Daga mensim ke jingit, daga mensim ke jing sung kemen ngi pediang pengi KHOT SNGEWBHA yufi syagani ke Jeseng Healing Festival Arajar Arpusan. Bala penlong daka Potternet Gospel Media Ministries. Katarik kandai naduk ka Shipho, haduk ka Khatsau, jong benai September, jong kini ke senam Arajar Arpusan. Kajaka kandai hang tiah madan puluh, bat pila ban wan syagani ke Jeseng daga bafi KHOT yaki bahayeng ki basam ke jongpi piwan lam lang ki perlok perajor ki jongpi ngin dwai nam ta ki bapang ki sitam nginget utrai udan man pen khia ban le ki kamba kombo la le man shwa un le ro agini ki sngi wanda ka donut ka ba nget wanda ka donut ka ba upkermen wanda ka donut ka ba khmilenti ki ki ba crown trai nadok ka Shipho khatwei khatar kandon ka Jeseng patba agapor san shiteng janmiet Shipho khatwei khatar ka mut singi balang si polei singi thok dieng san shiteng janmiet aga sisa jan pat haka khatlai terik kandon lightly gi Jeseng SNGEWBHA ka ba Shipho shiteng kandai jong knaret ka kit zo praise Shipho shiteng nang ta hagapor arbaje kandai ka Jeseng patba berkumju hagapor sanshiteng kandai biang ke Jeseng patba tenamenta ke kit zo praise wan lam yi kon gi jongpi lakin yo ban ya sakhilang yo ban ya shakrilang ban manilang bat ki khna jong ke kit zo praise hangti hapo madan polo wan ya lam yi kon gi jongpi ngakerpat sengo it yo pi ki kme ki kpa pofin plat ya kapor gi jufi wan lam yi kon gi kti gi jongpi hagate ga sngi haka khatlai tarik singi sak jan haga por Shipho shiteng men step but aga khatsau tarik pat aga singi try ka Jeseng kan non lightly kata ga dei men step Shipho baji nang ta aga por shibji shiteng men singi but aga pon riu baji janmit kini ginde gi Jeseng pat ba tengi ye weri pingi KHOT SNGEWBHA fi da men sim joge jinge ba ngi kwa bani i ki dur gi jong fi ka te singi wanda ka donut ka bakmit lentino try ki ki bakrap utrai un le ki kamba ula pen khia ki babon un le biang ye ka taru hagini gisni wan si shada ka donut joga jingduai wanda ka mensim ka bakrpa wanda ka mensim joga jingai fini i ki kamba ki jong try wan lam ki bapang bisitam ni dwai ka pang nam tang jong ki BAROH try Jingkyrkhu yi ngin se shem yi ha ki tai gisni blem nang Jingkyrkhu yi ku bless shibun amen.